ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Wat laka election chika yengdor bar thawan jong ka jilla kadang jilan sa shisnem kinthi hanrai ka United Democratic Party Ribhoi District haga las new blay jong ka hanyotrik ubanai rempang arajar arpuar kala penbena ya uba Badhok Nongmalieh kumukertong jong ka party ban penyakun na Jirang constituency house nem arajar arpulai. Ya ka kerteng jong uba Badhok Nongmalieh la penbena u presiden jong ka UDP Ribhoi District uba Donbok Khemdai ha ka Special Executive Committee jong ka UDP Ribhoi District kabalalong hayo maulong nongpo ha kabala sakhi lang do General Secretary ka UDP Central Body u Dr. Gemino Mautho u MLA ka party uba Kermen Shilla bat kintobru ki nongelam jong ka UDP kum uba Don Kupar Sumer ka kong Rona Khemdai ka kong Preti Kharpungrop bat kiwei Hagani ke jingelang ke UDP kala pediang beramru ia uba Plustus im ubadai Pulit Ophisar ubala bat ya kekerdan Additional Superintendent of Police jong ke Ribhoi District ubala penyaso ia ladi ke Dkhot jong ke UDP hadin ba ula syong tat nakakam. Dan hapok ke Ribhoi District kabaka UDP kan nam peniang kandidat hagani ke election MLA ajar alfulai. Bagi dan jingkerman bagi tanggi kandidat kabaka UDP kan say haga ajar alfulai. Day give ajing kermen nak berdaban poi syaka thong jaga jinjok rengkat bat kecil trailang jong kino kersian kipai ba jong ka dong ka thangri bhoi bat ken phai khmat kumala penseng menta bat khamta me kejing kerku ke jong blai reina do menta ka si ka jiya pan tiket na ka seng UDP da go buram na ka Jirang constituency kanam da chu da go buram marbale bat nang batla ko ni tunggu kan mo Ijinya bakla hang ne hang tai kino mi si bukum ki balong unnecessary mo ingin ele katalaban kian ba inlong bet na I ba ma pi ki parlok be na Jirang kan sose na ki rong ba ki lang hang ni ba ki lang setai ki long kemi ki long pa ki kun samla barok mo nadi ki hap ki beri kena ki jing ku bo kedok ki bo kedriam ban pen poi ya kane ke jing aunut ke bangi dan amde tong kandidat ba inlong ru MLA jong ke Jirang versi hakis nam araja arfulai kumu potong ke UDP MLA ke UDP kebelah sebelum lebaran. I think we want to see the people who are interested that to kickstart the campaign of the for election 2023 we will in very short time we will be directing the Jirang constituency to welcome all the members from different parties. Some of them are belong to the MPP Congress and he will be joining soon to the party and we expect that if protocols allow us, if the Deputy Commissioner allow us with due permission, then we will have a good gathering somewhere in Patakma or Jirang. There will be a big gathering where we expect that party president Menba Lingdo who is now the Speaker of the Assembly and all the MLA ministers may come then to encourage us. That means so that we can get strength in the district where we don't have any representative. And in this meeting we have agendas to strengthen the party and we have decided that all the circle, means constituencies, all the 5 constituencies will to get new members elected so that we can move ahead for the preparation of the election. So in fact today is a very good day for us that the group from Badhok and his followers joining the party. This is a very positive sign of the party. Despite in fact we didn't have any elected representatives in the assemblies and the council, but still people are joining with us. This is a good sign for the party. So we expect the other MLAs who belong from the other parties in the Ribhoi District, we have requested them to join with us for the good cause of the Ribhoi District and for the interest of the state as a whole. Bat kunjuru nga ay kablaya ki President, bat ki member jong ka UDP Parot na Kisan Constituency ki paham po jong ka Ribhoi District, ya ka Umsning, Jirang, Nongpo, Mauhati, bat Umroy.
Te hang ni aku aban ai ku blei ru ya baro ki bangam la banjer keting be te ku blei shibon ki jidon jopi dengan osi kita dan kita ji debat kan niga ji kren jogi mentas ni dengan ku aban pusio kumpulai itu ki ramba 8000 kharlai New York iki emali 8000 khar praru gimpat New York mo kade ka jingdu ku ba krawado kata-kata na menta jo kadiga district hi barok ko we namar kumbi I menta ke ka jing pembet hapo jang ka coalition government jongi bagi ong ba ha ka constituency jong u MLA u coalition MLA jongi de chief minister jong ka to constituency na kata ka daw ngimla ban le ki na kata jong pi hapo jong ka diga Ribohoi district tingi panma ya kata ban ngi scam bangin sayo ya kini ki MLA na ka Ribohoi district but hangta kan pli ka lat kalanti na kata jong ki MLA ki ban sawan ban le ya ki kam na banta jong ka Ribohoi district ki ha ki banta ki babon ki lem masa ko weru ngasikwa ban kelimo na ki candidate ha ni 8000 khalai le ni 8000 kha prakat ki ba yedon la ban ni tas ni ke e ka daw ni yere man hagane bon trai ni la yetip hi ke e ka daw khamtam gitu ki sans ni le ni ki news ni kata gede ke jing ka bani ma kum ke regional party repila sentho itarai ngani skem ba bonsen ki briki I ni baro kasbi pilai ki oh ni don kam ni ka UDP ni don kam ban ka baga UDP kan poi ban sanchar ya ka ni ka state jungi hande at the end pat beleng poi chman beleng yo tang rim new sit kadai ba kita ki last Shingi jantiang ni ongki ke finishing na shingam teki okuno kata ke finishing ke belong vulnerable ke belong very tight sensitive bang dong very sensitive sorry to say this what's new nganga ko apan kren ya ke politics ni practice of project hills kalong ko ba shirke hedu kata sheneru ngat iba kalong kumju hi te nakalaisi ni posho ki zero dan means hangniru kala don kata ka jing long jiman jong ke politics kum belong sini support janti hills tengah kerpat ya baro ki candidate nimde bandu jing kemen ke jing long jiman jong pi kata ke way bagi beriu ki internet ya ki candidate and then second ban long finishing ban pempe don kam hi ya kita ki source ki material ki balong ban pempe ya ke kam at the end te kita ngan kren hangne te yo lesing kan supoi ko pod ngin ya pembe yang ngin pisio ma tengah ngit skem ku jitresh to mi jong pi kamtam ki party leaders jongi kata hi ke we ke ba la ban job yo candidate jongi nomor candidate nga sha yong constituency le jong nga ma re nga la ban wan ra tang si vote kata ke vote jong la jong hande joki we pat nga hable pan le ni hable kerpat iki pai pa bat kunjuro ki party leaders ki leader ki ba board yang kita ki bawan ra ya ki board na banta ban penjob tengah ngai skip hande ru ni trelang berba kena bungin poi se ki job te ki bok kirbiang ya ki candidate baro hapo Ribohoi banalian jung aru nga kular ba ninyawan na por se ko por hakinu di program ha bagi don ko por ni ha bagi like por mo tengah kerpat ru we ban ya pengklaim ya ki women's wing ni don president hane ba kumju ki farmers wing ladang ya don hane ki kunju ya ki youth wing oki kirang ba tingi la bun kumni so shngain ba banong ba kirang ba ki treshtom te na ki wing loper min persang ban tre barba kenapa nomor ha konstitusi jongang ile kumno ngingim padon kita ki youth wing le ki women's wing te ngidon kini ke current foundation kita ki perlok ki pedon lang na ni yejet mut ki nongtre jong kata foundation na ka we ke shnong kita ki belai tur na benta jong ke party te ngiskem nang neshkmat in form no hal ga dur jong ke party kumbi party living ham bakin kita ki jo ki members ki kin se yele cha ki shong ba pher halia teng las ngo du jingkermen bat kala don ke poru yong ba te tip ke UDP kan long kumno nang neshkmat namar ba nakalang jongi kum ke party UDP kum mencupan kan mau hajar khat lai nila yo adu prangut ki MLA but haga tu kapor barang imi Dr. Don Kupar Roy ngi ombet ngi ne bet hako opposition
ini don na kaliang persya ngidai ban sacrifice lade ban don na kaliang persya namalba upat ba ula ai yang taka mandate ho arajar khatlai tang prangut ki MLA nila sha shitom haka opposition sangsnam hadu arajar khatpra bat ka jikmi lenti gjongi hak to puar kalongba namarbang ila sha shitom ban don haka opposition ni perkhat ba arajar khatpra te nginang kiu shushu na kaliang gjongi andre peuse ngimtep na ka igadaw kibabon kiba ngila perkhat ban yo ay ka jingjob ngila sha remlut bat ni job tang riungut ngidon hakan ni sarkar ka babanta hakapor ka basdang bat kibabon kila krem chani bat chatay balay bangi habban ya snokti biang bat kini kiway pat ki party hakan ni sarkar ka babanta pinakaliang jungi iong ginle kumno haba upat ba ula ay kata ka mandate mo tang riungut ngimla ban penki persay palat hadu kata-kata lagi babon ki sungtu bakla iong ba ka UDP ka ka rongser hakan ni sarkar dala kamon ka UDP ban ong kumni bat kumtai katamut ka ka sarkar kan haban ko ngoben kamlong kumta pihak ban yang sungtu ba ya kan ni benta Andai ka ay ka ba sungtunat pat ka long ka ni hadian ka arajar khatpra kuman cukran lengkot kadon pada kejing perkhat la se nakaliang jong ki patba nong shong hakan ni kejela bakawan ru kan ni kejing kala bat ni job sautli ki by election hadian ka arajar khatpra ni job ya ka by election hang te ha shela ni job ya ka by election hang te ha ranikor ni job ka by election hang te ha mauplang but ni job ya ka by election jong ka langren ru ha ke MDC election kapen i ba ki patba kila asdang ban phai khmat biang sya ka ni ka seng UDP hadian ka arajar khatpra bat ka bakham song tenat ngani thu epi ka long ba ha ke MDC election sya Garu Hills ho ngi klem yo tang si seat ru tihenre kani ka vote bank ka vote share jong ka UDP kla kiu hadu kata-kata namal ngi don ha sarkar ke jingi trisitom jong kini ki minister ki MLA ki nongelam jong party sya Garu Hills ngaken mau aku tu ko por ba manga ba iba bendo kompreti rumo ya sa sya khatsan arpos ngi sya Garu Hills ni let ban campaign keleng-keleng sya Garu Hills su kidang kan mau ya kini ka party namal balay kidang kan mau ya ki APHLC abang ilet ki jingilang ba pher ki patba ki adap bat ka basotenat kalong ba por baki keli ki priyo ki ong ba jamino pitray pinyo kanu sim nang tena Garu Hills ngong tray ngila banyo san lene henrio lai lene sao lene non jiro tingi yo jiro nang tena Garu Hills tendrai ka basotenat padengan ya 2AP bangi klam yo MLA MDC shoot nang Garu Hills hakipor ki blalet no bat ladangi penyang yaki candidate naki constituency bapir iyo kai lai spa south spa sun spa nice spa bat kumta ter and then hagan nige MDC election man kani ha Garu Hills tay na bakmara South Garu Hills wan baar haki MDC election ka Dr. Pilni sangma nang tay na tura haka constituency jong Conrad sangma kayo adu 1,000 arspa khatpra u Albert na Damas uyo hadu lajang riu hajar kabut u Arman na Darugri uyo hadu 1,000 spa kumtahi but kiwi ki constituency lu but hakani ka by election man kene ngamla ban budur ba naka constituency Rajabala babun nakiwi ki chat ban riu ka UDP ka peniang yo u Ashahel di Shira ban ngiyo ka vote hadu nyo hajar arspa nang tena Rajabala tikani hi ka penpau ba kelas dang ban don biang kata ka jingki jingmun hakipat ba nong shong jongken ni ka jala jongi bat menta kelas dang ban pai kmat biang sya ka UDP bat sakaway ngakwa ban ong hang ni ngalapar khat ba hadian bangipet ya ka jinglong ka jingman ha ka state ka jongi ki ong ba kani ka sarkar MDA ta kamlong ki don ki bakteren kumta oi ke don hiru ki jing shisha ki bangi i kita ki kendrum ki badon ni sarkar ngam ong ba ke jing ya lenti jong ni sarkar ka biang lut na dong shanong
ki buon ki bentar ki babiang hari ki don ro ki bentar ki bambiang ro pinakan mau ya ke MECL ladang imdai bayang scam na kaliang jungi kum ke UDP ya ke MECL la sha lilam kani pili ban ya sung tho ba ke jing don jungi ke pen scam ya ke ka jing tre lang ha ke ka sarkar bar ki babon ki issues ki mat la ka de ka boundary la ka de ka ILP la ka de ka jing kren ha ke ban penrung ni ke tien khasi ha ke age schedule ba kam ta ter ka de ka jing don lang jungi kum ke UDP ladang imedon ban ai ka ta support ka themator issue kumno ka sarkar ka la ban tre de ka ni ru ka de ka ba ni kwa ban pen so tho ya ki pat ba nong chong snong baka UDP ka yang ha ta ka nongrim ban pen scam ka bangi ong ha ka tien pareng ka stability but lada pipen ya ka jingdon jong ka UDP ha ka sarkar MDA ka long pas scam mentah saban kut ka sansnem ndre nia yang treng ngade yung nong tre ka kam sarkar ngadon na po ka police department ba ngalai shong tight na police department na lai poi trik jong panai Julai arajar arpo way adin lai ko sa usnem the service na tre Henry ngani tu EP yole se kan long ga pan kendit EP pat iwe pe iwe pa shwai ga pangan join na police department kendian snem ngarong ngalai join na political party Henry na hata ka por ngala apply ka kam Pulit but nakata ka jing ka hadin mal appear ka physical test bat kiwe pat shwaban poi siya ka personal interview idon katto ka negi paralog janga ka ba itu ba ya professor Giswell yung ya lechi professor Giswell na may kren ka kam jong pi te blik ngalay poi jing jo iya ta gamin iyo ang ani rap ya pi but siya nga pas ba de ka interview nga poi siya mat ba Di pa jong ngai bela klat lo aku basau pos demi ong pe bela yo igene ka kam I no igene politics ti train ka kam sarkar ngaru nga kongo I je hadin lang ta pa dingala tre ka kam Pulit na du snem sijar dais pa prapun yo tata ba ki bon ki snem ki banga tre po isang ka department na don be ka nong ba shilong but la kumno om dunai ka art ho lai snem na don nong ba shilong but ngayo band shakri lagi police station gi paper kalau don go ga sin kalau long ko ngasau baga ladangan itu kita kalau go bang pan sarong ya lade den rei kam ngam namar gi lalong ha ju ga ye ngasngau kam lei kalau don ga por wana ka department gi la shenya yang ban long ko officer in charge jong ka laban renja circle motion lightly triple charge don give a kren benya ngagi onga tulap pio tangga cu pitre pat de lightly no mlada ki shenya nga ngasaukumen bagi shenya ngala ngamla kinom shenya nga department tidak jing sedang hibarit kumu sub inspector tinggal ayo gi promotion gawe din gawe but hadu kat wang ngala shong thai kum additional SP lada deputy commandant jongga 5th battalion alright physically nga retire nang ni nompo SP office Jihadin banglas shong tight pat nakaniga kam what will I do na shong be yeng man ga singi yeng ngai jan golf link to hot man step rong ayo man le yai sky step jan met rong ayo ten re ejing ko tikya junga kadang kan hari ji sisha te banda de bang yai ne hata political party na du prapun re to kala de ga porban shong tight pat marta de nga rung ha politics ba sa sisin ha ni party hawala de ga por ba shung tai nga sngo bu kam le no mar ga dang don ga por sa si po san snem yai de nga pai ba kita ga ding jong ka ban train na no ga platform kam tam na ga political party kaya im ada mesin bi nga do kita nga so to not ha ban analyze ya ki performance yang ki political party aga way pa way ga election ki status jang way pa way ga political party jang way pa way politician ko mo pulin na strukturat bahaban bodde ki longkum no ki position je mentang lasnyo ngada abang apet sa party kinan pun ki political party
parti kamtam na kilum kasi jeng dia jungi di parti betang armut langot gitu. Kan ni imat ni papertular tu ya original parti tu. Ando kan wai ngapai sigi papon di political party mereka main junga ka fokus hagan ke parti United Democratic Party. Ngai bagai jingkla juga ke political scene hagan jalan jungi. Ngai bagai UDP kadang ke space naga benta election ke balwan Muslim aja arpulai. Kumangayo kalau buntang bola kerani doktor jamino bagi babon naki Dkhot dengan UDP wei kelarum kim yu kam ganti ding kebal lane kim yu ye kam change ye uniform si fang satu ram election the patch satu ram election ngai i ki ai so i so buram ru na banta wei u bendan men ko dengan segini jam sinong saya diwang jan dan adon propose nem gertang ong ba mentati tos nem la ele umeral ti security mentapin tabut di kongres wong ngata regional party baik na dus nan yo ho yale menoro ngata ngam itu kandidat ru tab ye regional party tegene ga spirit jong ka regional party ga regionalism haga jing shisha kumba la ekran kinong kren gi baishwa ka klan baha ha kine gi lom khasi jaintia hinrai ka don kampat Beijing pantomai Beijing pantomai ya ka party Nongmalieh keren mencuang agi election syeja kendai sepak kendai pula ngi bagi don ki political party ki beton ka bohat bagi baklan watang ban organize ya ki election meeting ru asar silong ngai kila kami kan randin ki menurut syu Beijing shenran jongga deal regionalism mai tu ki pon tadi na kata daw ngaro ngasih mi kena gejing kut jimut bandrung sang nega party bangas ngengu sibun ya pi kum ke party UDP ba pi bet ba pi pediang ya bandrung hang nega party